Sasisen pat kublai ye pi baro pidang yai pe ye ka kubor jong umau por habing nyat che prang mat ka kubor hagani ka por tongin ye pe ye ki mat ki bakongsan jong go kubor kumne saha UCM pensngeu ka MEMRIWU ye ki mat jingdawa onweng ya ka jingye ki hadu bandayo ye ki jingtho dawa ka EJNC man khang lat no ya ki kali ki bakit palat put ban ya lengba ka jingking umpaso Bashem jing kipat ba bapumpum lej pha khang ke HNYF ya ka jaka teliat mau ha barakiling ka jing sneu palat ka surong kala penlong ya ke HYC ban lej bu jing tho how executive engineer Nongstein le ya kendo ki volunteers ya le hill state ya uba KP Pangnyang president ke HSPDP ngi angnot ban kintiu ya ka kamri do kha ha ka jela ong uba Ariston M Prendong sngi Shongshit ke jingle kemen ba arsengi jong geshnong maupai tlong pleng but MTS and CC Okay, matas ni ina kalian jong di nong tray jong ka member gu jong wan jiri dekat bat ka jisran jong ka sing ejen uyaf ina wani kedu yau chief minister Gordon Brown jong state but many step ru ngai kedu you help minister mata ni wan kedu yo CM jing kedu kalong ka balong positif ni mar ban ngiling jungu ulak resha wang ba yaka report unsa yo naga health department maradu mentau pat yo report ya kan kamu dang exhibit ngiling jungu tak adu bon yo ya kan report naga health department pat so concern ka jingjiman jongi gelong ngila highlight siu gelong ba kariga job security pat ka salary mo ka job security gelong ba jingkren gelong ba by the end of this contract pat ka GVK 31st March dari 1st April onwards ikwa ba government consumpti kini project kumbala demand da borok staff berana di poga setri jong memrigu nengleng juga uang exhibit dengan kam on the reports kalau kan wan naga health department dia ketahu dang abi report naga health tak now health minister kalau ni dulu angkat bagi staff nilai kedua you chief minister maka cingi keren cingi kalau positif but maka kadiman si nakaliang kawan seru itu nakaliang chief minister ko ang bau habyo siya ya ka information naka health department igi faktor ba hab pandio naka concern health department te hab sim hialor kita issue but la ularu pun penbej mardor kenika penrum kanram kami kenika one tree maro kenika essential service te punta nakaliang cungi kasengong ila pressure ya UCM ba udai ban shimardor kenika kaman penbej no namar ta yang ka imju pai tinagaleng seng hicungi ni ai ki kersyat pura ya kini ki staff ni volunteer hado baka common kan fulfill ki demand chuki komaki kila kan syai ki press ki media ki demands punta nagaleng seng cungi ru kan I full support ya ki kita up tu bawa benar kita up kita bil ipat yo ikambil pasnya kambil O President Jongka East Jantia National Council uba sambor mileng do habakren shikilat pathai kubor ulong baga seng kadawa naki bor sarkar badi ban khanglat no shua ban ya yaki kali ki bakit palat pun na ke jingking pasu kabadon hajan ka wa lukha ha sunapurdi namar kani ke jingking menta kala orpai padon ha ke jingma kani ke jingking pasu kadai ke jaka ke baju yang apahara ki sipai border security force kadai ke jingking ke badon kam ban maramot no namar na kani ke jingking daki hajar tali ki kali kintup ki kali hai bat ki kalirin ki ya lengba man le kesngi katkum ke jingong jong ki bor district laong ba ki kali ki bajukit palat put ki jua lengba na kani ke jingking pasu ka badon ha ka national highway henriu ya ke jingtua lalap bakadon ha ka trai jong kani ke jingking kumta ki bor sensha district jong ke East Giant Hills kila shim kia ban telakam ha ka ba ki pulit pahara kisha ban ya tang ke wei ke kali na kani ke jingking
District Magistrate ka East Jante Hills District ulabo ru ye ke jing mana kenang banlai na kanu ke jing jia besngausi lamana balabtha baki kali ki bakit palat put kim dei banya lingba kani ke jingkeng kim dei ru banyeng ha ke jingkeng labtha batang kawai ke trong kadi banya na kani ke jingkeng kani ke jingkeng ha kawa lukha kadi ke jingkeng ka bakongsan ba ha ka jela megalia namar kadi ka panyesno bat ki pat ki jela jonggani ka than chate lammingi baro ki kali ki bakit ye ki marbam yat ki tiar ki ya lengba jonggani ke jingkeng Henry Menta kani ke jingkeng ka lator bat ka paudak or pai ka babu jingma ye ki pajba ki bayat lengba na kani ke jingkeng te nagalian jongi ka East Jaintia National Council hadin bagi layo I lembagi lat patai kubor ba nagalian mu Deputy Minister uba Preston Tungsong ubalang ru PWD Minister ula beta kata nahai bade ban maramat no kloy ya kata jingking kepada Pok Sunapur namar kene ke jingking kala krap lene kala pai hagi benta jong ke jingstang jong kene ke jingking hadin bangi layo I ya kata kubor benta kesngi na kalian jongi keseng ila le jurip dalade ya kata ke jingking bat hagi jingle jurip ke jongi ngilalap ba kene ke jingking ab jing masya ya ki pai ba no le nang wan leng ba kene ke jingking te na kalian jongi keseng hadin bangila perkat sanibha ngila rai ban phano da ka jingtho sha u PWD minister u balong ru deputy CM jong ka jela ka jongi badai ban khang no chisndon ban ya ki kali lene ki trok ki bakit overload na do ki trok ki bakit ya ki limestone ya deu yong lene ki nu ki jingkit ki ba palat ya ka kendai lene kat arton de ban khang no shwa kat ba ka nahai lene kat ba ka PWD kam patla ban marmot ya kene ke jingkeng na ka benta ban la kanu ka jingja ka basnosi namar kat kum ka jinglap jongi kesem na ka jingle jurip ka jongi ba leda ka sorkari lene leda ka district administration ka aila de kene ki trok overload banyak lemba kate ke jingkeng kanun slab shu pakate ke jingkeng kan sa urno lene kan sa do no bat kan sakta bahaya ka ya ke yang jong ki paiba namar ngitip syai ba kene ka jingkeng lene unir suro ude ba peniso ya ki bon ki state jong ka thain not is ke jongi ki bayat lemba kene ka jingkeng dan nak benta banla nak kinu ki jingja ki basnosi nak kalian jongi ka IJMC ni tentu ya ka sarkar lene ngi dawa nak sarkar ba kade ban pensenge no ya ka jingya jong kinu ki kali ki bakit overload pala ya ka khandai lene khararton Kahanyau Trip National Youth Front Northern Region hapok ke jingilam u President ba Marcus Martin ringkat ki member jong kaseng bat katu kan ni kilong keme bat long kpa jong ka shnong bara kiling mentai ke sngi kilali ban pha khang no ya ka wei ke jakat liat mau ka badi try do santu agarwal ka badona ka shnong bara kiling Riboy district kani ke jingle khang jong kaseng ya ketika karkhana habara kiling kalong hadin bagi katu kan ni kilong yeng kila ut bat pensngau ya ke jing jongki syakaseng namar kimna sha shu yo pum ba mi na kani ke zakat liat mau kabala penya ar pusau kenta kabala wanra ya ke jing janjar ya kilong yeng ki basa marjan bat kani ke karkhana namar ke jing shakta ga jongki nadu ki jan ki nep ki bam ki di khamtam bon ki yo apang na ka jingring mensim ka jongki na uni pum khamtam hakapor thia menmet habe kren bat ki try nong song shnong kila ong nadu menshwa kila juker pat yo nong pe jong ka ne ka karkhana ba unthe hakapor batalian banduna ka jingmi pum henry na ka liang jong patiaw satia kumta khnang ban light na ka panga shitom na ka liang ki ne ki long yeng bat ki basong dukan hakathan kim ban se ban pinsengono ya ke ne ke jing jungki shakaseng HNYF ban yarap le meki nakaliang jong u president kaseng uba Marcus Martin Marcinio ya ke jing ujor hakini ki kindia sngi menta ke sngi rengkat ke kunhun ke jong u ke lahir shakani ke shnong banjur dalaki jong ki khamat halo ke jing u jong ki ni ki try shnong kumta daka baya manjur lang kilalej ban khang bat ban phasange trekam shua ye kani ka karkhana tliat mau shipor kat hado bakam patla ban penbiang bat ban pendu ya kani ka jing penmi pum jong kani ka karkhana ka balong ka jingma na ka benta ka koj ka khia bat ki wei ki benta nakaliang uba Marcos ula penremru yo try jong kani ka karkhana ubala not ban euro ya ka hok long brew man brew jong ki nong shong shnong kani ka than bat ula brengemru ba lada undang not ban yele kumne ka seng kan sa ai de ka bateng rengkat ki bor jong ka ai
Ni menjur bahan bon juga ni kisah. Im kuat harawan banyak. Ni lapang ali cikam la injal berok bila gibok wis ra chong dukan chong. Ni bam nu ciap badu kan. Umdi le de ciap bat jing bam jing di le. Githat gijan gilat la ciap berok la pum. La ong he thi jo thi rồi. No. Sekat no bang ni ai tu kim ai tu ki ong ai nang im jo ai ba. Ikata. La keren he ai jo ai dah. Apa keren lam jo ai tu nungin le. Ni ba kon mi kian meriau tu chen nungin le. Im dan bar he dah. Numar kata dengan khot je pi. Wan jarap ni. Bam yu nu usiap yu tingin dapang tom Ila pan ila jemu ke yang ila Nanti dang kejeng horok katuka beluat kum tungin bam ngin bam Ipan, kan lapang lung tibi pok pat katu. Mana kan ban yarap an kersan yang kada wai kada sinro. Di ila koi sa kejeng yam. Ka umro ngindai ka umro tang utu kundau sudah nginda tek tu tu po yu bu tang kon si sni untun damit pat pum sudah usiap sudah. Step room jutip mid room jutip su pum baik kumnya ka bam di ru pum sudah kundau siap sudah. Sai kemat ru siap sudah ka umru ke siap sudah. Tang dah ngate dah merwai ru mensyat ang ni kumno mongan pak kang kane ngaperkat hatang ba. Nang tengkan ngelajak perkat ngan lik mo merwai ru tang ba ni merwai ti seno mungkin ngap tengok ni kini helum tu kat nama suduain ban tima ni ban ni meri ong ya yang ini ya pakang kita te ni semi pat kita dah Ni sang chen wa f hadin bagi yo ji jor na gini ki no susnong dah gini ki singi habide ba kene ka cikat liat mau krusiar yo te ka jing wan ke ji kelong bahadin bangi ji jor na gilong kemi kerang ba no susnong ka jimi plak ka pum dah tiga pelong ini bangin wan ban jurep bat ban wan ban kang sdon ni ka krusiar cikat liat mau te nadu mensuahi ngi naga yang HLF ru ngi lajuan di sana ban kesucia ki nong susnong oh bamdai ban island ban liat mau lane ban siat mau oh ban trekwari teng bon ngi ju syak berngam bon ngi syak komtah ngi mo bon ngi dik syak berngam te geni kenti ko menta kolong ba ngiyo ki lok kemi ki lok pa ki rang ba ki ba jufon ngi ara ka por te ka pelong ngi abangan wan ke ka pelong ngi ban seluruh ban wan te ngi lai keren kum ka seng ite kolong ba ngin khang swa long hadin ba ki try ki lok kemi mo ka karai sungki mar kumbolong mentai tingi sin bangi wan kemut ngi batang ni ka bakta ya ka hok lom priu kata ya ka jingmi jong pum kata ru ya ka kum kitin dongai ba ka fundamental right te namar kata sumun ong ba ngisim ya kan ke sinjam mo I dalong kum kat bolo compare kemut ba kejungan singi kolong ba ngin khang bai tingi dang ya keren kini ki dekhar ki ba punya igane ba udi ban khang no dum tang ke singi balada udang yang dang yang ini terkemut ba upni bot mo terkemut kasong sah keyboard ka ai laki lek kum do tilada ki peni bor lada ki khenpo lada u khenpo ki try snong ki bala sakta ngane kumpum lembaga ji klek mau ju terkemut ba nang kaseng ngatrai hap sim da ko sinja la bono tikane ngi ya gini ki try snong bakin ya rai ba kin ya perkhat kum no kum ba ka keyboard ki unai singi ba kaji tidak mau ka pumi ka pum hadu menurung kija adu beri kabratia adu beri rung hing mom don ngi bakli na kaliang jong nu try ngi ong ma kadau ngi ayo bat yuan bat ngi simi kan ka sinjam ban khang be sndon yang nadu badak ni kasi ka Nyotrep Youth Council Pot Umba Area Unit mentakesngi ka Shipotrik Ukula Lengkot Araja R4R Kalalik Ban Bu Jingtho how Executive Engineer ka PWD Road Nongstone West Khasil District Rengkat kejingesanan lang usamla Bankit Marwin President ke HYC Rambrai Circle kumju usamla Lumlang Khas Imli
Presiden ke HYC West Kasil District, bat usamla Wante Bok Lengdo, General Secretary HYC West Kasil District. Halo ke jing sneo palat jong ke surok ke balak takjur ya kali kawan bat bu jing ya ki pai ba. Hakani ke jing lej bu jing tho na kaliang ka seng kamsham layo bon ya kendo yo executive engineer Henry kala shubu tang de jing tho bayadai halo ke jing sneo palat jong ke te ke surok PWD ka badai na marbisu phut ba hadu mauthung marway kabalong kumba 10 kilometer na marbisu shadu mauthung marway. Kajing sneo palat jong kete ka surong kalakta ya ka yat ka yeng jongi pat ba nong chong snong khamtam ka khai ka pateng ya ki bapang gi bishitom kumjo wat ya ki kam jongo kai pertheiru kumbalong menta na kaliang ka seng katip balada kani ka surong kanlong ka babha bat ka babyang ka dong ka than kan kiu ha ka khai ka pateng ha ka kam jongo kai ru namar kani ka than ka bon bhai ki jaka ki bi itnat kumta lengba ka jingba jong ka surong kan khreng ye ki babon bat kanlong ka jingmentoy ye ka than kumju ye ka jila ha ka ju ka por ka seng ka kirpat ye ki nong mi kmat jong ka than ban chimkhia ye ka ni ka kam kumju ye ka sarkar MDA lengba ka PWD department na kaliang jong ka seng halo kani ke benta kanang yai buddin hadu bandayo ya ka surok babyang penkut ka kruwa na usamla Marnes Nongphut President Henyo Trap Youth Council Phut Area Unit to nakaliang jungi ka HYC Ramrai Circle ru nila wan ban senran lang ya ka Phut Area Unit halor kani ka benta jong ka jing sneu jong kani ka surok mental ada kipau senam wat kimsterur Padan ni kerpat ya ki ya UMLA MDC bakin simkhialam ban perkhatlem ya inong snong ki badai jongka Phut terter sadu kasurok ka badai nadu na molong su Phut bat sadu sha muthung marwe tehnrai barok sikata ni barok ki pajba yoi bat ki mat ya ki jing sosat kapang ka sistem dan ru ki bayap sam dei por tang na ki jing sneu pelat ka surok teng ni kerpat wan mentang im ya kendu ya u ii jong ka PWD hnrai ni subu ka jing tho bat ni kerman ba un phai khmat lam nam ta ka ne ka jing jinjar bat ka jing sneu ka surok ni kerpat ru na ya ka MDA government bahkan pai khmat lam ban penyok no kane surok ban prepare lane banyo kino ki scheme kumka PMGSY bakin lakban pentrain no kane surok kaliang jungi ka HYC Phut Area Unit ngilawan ban bu kane ka jitho ane engineer nga PWD marmenta baumdon nilai suan ga nega penbu tengka nega jingtho bakal sneu palat ke nega surak na molong su ponba seduk sia tumerwe kabadon 10 kilometer dingimla sia su ban su sengap jar ga ne kat ke nega jing sneu jong ke nega surak dingim bense ngiwan ban bu ke nega jingtho wadla engineer juga PWD jungi juga distrik Muston Undon ru nilai suan benbuk tangkene jingtho te nila kerpat ya surkar MDA government ba kimsim khialang ya kane kejing chem susad chem lanot jungi keto kadong kathany deki pheu snem nadu mensua hadu menta ngiyo matang surok bersneu watang pernor padon di ngelawan bani kendu ne engineer juga PWD juga nungston menta ba umdon re ngilai subu tang kejingtho Saungut ke volunteers yale Hill State mentakas ngi ke lalit banya kendo ya uba KP Pangnyang Presiden rangba ke HSPDP hayeng sa jong u ban pensngau hu ye ki jinge ba ki ya kendo ha kapor bagi syaset patok kita ki volunteers ke la pensngau ru hu ba udai banya kren ya ke sarkar haswa ba ke jela kan rakhe ya ke jingda pesan postnem ha ka arfway terik menta ubnai ba ke donkam banle AA ya baro ke volunteers ke bla syaset patok na ke benta ke jinge ki bandawa ya ke jela bapura tongin ya sengap menta ya uba
Ospir Lengdo, Wayne ki volunteers ubala set patok San Paus nem menshua halo ka bede bat ke jingdawa banyo jilla Bapura. Ngaku mu presiden juga SPDP rekat bat gini kinong yalam ki balong ki volunteer ki besar sitom banile ya ka state Bapura kan hadu bakin set bendi nene set patok tendingkong ngidon hani ka grup jong iba Ospir ka ba Ospir Lengdo ka ba kidon Sanpo Nyusni apatok nata kadon ke grup jong iba Tillingston bat kiwei ibadon ndriu na patok te kuma kene kasem jo kajing rakhe Sanpo stem ngakwa ya ka banyo kajing ken kerpang ku presiden parti bat ki volunteer jungi te ba babu Ospir Lengdo ke kadaw pa penlong ipi ban set patok kat no sngi menu hang no la set patok ba di kadaw ba ayu ba kidon ha patok kidon ni mat bani tu ini to keblesibun ba pangnya kum presiden juga parti kesudan bau sebenarnya bagi abadon karpi hari kapor bagi tu iki kisincia ke Sanpo tri kesdam kepala ba nakadaw ba ki Noilam jong ka epidasi hai te kapor ki priang ya kita ka substate ke bagi jukot yo ka autonomous state tenak ta kadaw ka penlong yangi ha ka jinglam jom e pins tu ndo bagi nam hun ya kita ka jinglai ka pupun kata ngi kwa i da ka jila ko pura te kata kalau penoi ka daw ba ya ka bagi hapan yang ile persala kalau bagi sastom ndo pato gro ki ndo de no ka jing sunam ta kata ha ka jinglam jom e pins tu ndo Milam ban penoi refo bandon ko kutok nadu khat artrik nai February jong stem sejar perspan jupo ba hagajiram jong ba eres bosyomoy nata ba James ba 3 February lungdo milam ban sha kutok lai me thasilong nadu ka khat artrik khat lai bat khat sa khat sam trik la penoi ban ra no jotin kadaw klong nagwanta ba ka patok asilong ka kapia i bagidon arspa sabu-sabut ten marata lara no ingi siagauti bat ngisa kain langi ka bagidon asilong barapti long san pun yosngi te ngamla berjar teng ye ki volunteer ki bala sya sistem lang te ko hadu arspa sabu-sabut te ngi thu teng tagino ilam ki balong ki ilam jugi laingut bala sya sistem lang hate ko por ngidon ke jing sya sistem ko te long ba ka compare silong namar hago ting hapan sya ke siba ham sya ifla ham sya ik perjong ke heba man persistem ngia tia kadem kam tam permit la kata ru ke sukmen ni klet ye de ke baro lemba jo ne jing tunu jugi nam ta ban pnia ye ke la ko pura te koblesh bun na ta ke ni jing ke lang jo ne por nge ba ka jela kan mau nam ta ke ni jing tunu jugi bre ke jing la ye jugi lagi lano kamet gelong kumne kumai gelong ni kermen ba kajelam me playa habo jelam ju chief minister jungi in punan buram me te kisngi lemada jeng kin molem yingiru kimbala sha stam hatek po kublai shipun Kinongi lam ka hanyo trip Live Fish and Fish Supplier Association kabare kawai ne ki kinhon ka bapet kerpang na ka benta ka bha ka miat jong ki nongri bat nong shalan do kha hapo ka bri u henyo trap hene kisngi kilami shekhmat ban kren shekilat pathai kubor na ka benta ban penpau ya ki sinjam ka bakila shim na ka benta ban khang ye ki bri ki panabar bakin wan bu ye ki jakari do kha ne ban wan penpoi ya ki khasambai ne do kha balakham he bat ki balik banthe ha ki babun ki pung ki badon hapo ka bri u henyo trap usamla ariston m rendong sngi ulapan pauru ba keti kenhun ka aye ke jingkular ba ki long ki bakloi man yerap ye ki to ki para do para snam ki bakwa ban kintiu ya ka kamri do kha kata na do ka bapen biang ya ki dawai dashin ka bapen poi ki khasambai ki bakat kum kani ka juk bat kham tam na ka banta ban ajing penshai shaki pajba halor ka kamri do kha namar kata hadin ka tei ka senjam ba ki lashim
ban khang ye banabar ban bu ye ki jakari do kha ne ban penpoi ye ki khasam ba shakabri u henyo trem utei unong elam ketika kenhon ulakan tu ye ki wepan bat khamtam ye ka sarkar jala ba kadai ban ai ke jing kashan namar lengba ladala ban khang ye ki banabar kan salong shisha ka jingker ku ka bakrau ye ki samla wat kam hag jala ba kumno kinla ban penbiang dalade bat ya ka yeng kasem tang na ka kamri do kha kum kawai na kisang kawai dei kaban kaban mich khmat kaban ketiu ya kinong ri do kha bo jala ka neutral live fish and fish seed supply option i kwa kon pau shapi ki pai yang beri long neutral ba nakalian ko option nim sha shu ya kinu ki barjala berbulan ya kanu ka retail shop agiri ba kidokha twine kidokha seo lane kidokha sembai namar ladang ini ngila ban lila peleliti na kabenta ki beri bijungi ki badan ni gejing tumu ban sengkam ban aikam ya ki wepan ki parado prasnam ki bawat kam kapaa kolong ba kini ki beri ki banabar jala balingi khang ki kolong ba kini ki beri hagini ki por keladat kijinga TV ni lasam ba bunsin ni ki juthok hawide batka ne ka jingi dokha namare ki dokha in hi barbor la thau ki jar bat ya kan ka jar ki nisam ba ki juta barbor dakane ka gulu dakane ka danrai khnang ba to kane bat kane ka onra ki jindu nong ya ki nong thit dokha nota ka balai tolong mana yang option ni kwa ba ngindi gisembai scientifically kanang ba ngila bagentiu ya ka fish production jikun bi dokha hapo ka jela kembang latip mentah ba ka annual fish production kada jikun bi dokha kisnem kolong tang kumba lai pulai hajar ka jingdon kam kolong lai pulai hajar metritan andre kat ba ka jikun mi kolong tang khatsa hajar metritan te ka jingduna kolong hanu khat khanda hajar metritan tam man pumi dokha te kumta na kalian option ni mish khmat ban ai ke jikai ban ai ke jishkri ba kejela kejumi nanish khmat kanna apna pa dalade yalade sini sinjam tolong ba ndai bang wishni yo hanre kadehi bangin pila nakaranta utrai muluk ni monyo kam yo jam asna jam Kamau pai Telong Pleng Sport and Cultural Club haga jinge trailang bat kador basno mau pai Telong Pleng kalayo ban penlong ye jinge lekai lekmen ba arsngi ni ke 2 days mau pai Telong Pleng meet 2022 bat ke jing pediang ye usnem temai da ke jinge lekai baper bala penlong haga pra bat kenai trik ukulalengkot arhaja r4r jong ka tayo baladap kijingi lekai ba ke MTS and CC kalayo ban penlong kidon baro khatsau jaj kita kilong kejingnya kop mare kejingnya kop draw kejingnya tan telai kejingnya lekai kinjat ball na ka benta ki shinrang bat kenthei kejingnya kop pen iriam kejingnya kren mukmak kejingnya tainia kejingnya mare marble jing kinjat kol kenthei jingnya kop diom jingnya kop bam somenken jing yakentip jingnya kop yakun kiti bat kejingnya kop shat la ban kido ba kijingi lekai ba kham shong shin kilong kejing yakop diom haga batangi kena ki ba po khalai snem kilai shimbenta ya ka bala job dai hybrid maulenize naitang ibaladi hadu arpo arklat bot sa umebat scam naitang ubaladi arpo klat bat umeban job kharma ubaladi khat khandai klat kajingi lekai tan telai jong kilong kemeru kala pan shong shit ba haga ba ka kunhun jong ikong kintiak lins naitang kala job persai ka kunhun jong ikong it lins naitang haga final ha ka jing ko bam so menken ka jing job menta usnem kala lit sha uba prang sngis naitang ubal job persha ya uba oral shilla ha ka bola bam shiphotli gi so menken chana but hen reutli ki so menken ben ya ka bola pendep katkum kapor balabo hakane ke sngi na kaliang jong umentri jong gashnong uba don bok lang kharleng do ula ajing kren but ula hero ye ke MTS and CC ka baju penlong ye kum kane ke program man la usnem ka bolong ka weina ke benta bente song lang nadu ki barit hadu ke balasan ru kumjo hakaju ke sngi la yo ru ban sam da kitab mo kli kum ke jing ai sobha new year nisnem thamai sha arfusan ngut kilong me jong gashnong tolong pleng bat mau pai tolong pleng
Lapanya ia kini kejingalang dau ba Kromlin Shila, Presiden ke MT SNCC, layo ia kejing penya ia ke program Sam Kusnam, dau Secretary Nong ba Marius Nong Sit. Kani ke long kum ke keruak bala pelai da uba Baremdos Naitang, Secretary ke MTS SNCC. Kibale, ya kinu kikam kipas niu hakim lang salang, to keren, to kentulang, ya ubah kumuta lene kabulkum kata. Ngahi ngasusorong bandar tip, bakani ka than barak away, kan tip ya ka kerteng jonga mau patlong pleng. Bantip ya ka lingba ka akor bat keburam. Ngamkwa bani osngau. Mat bantip pa kibriu nasyakamon nasyakadiang kitong bao ketukasnong kalong kabakumta kumta hakikam smil. Tungin ya sat khut no lingba nusnem arjar puar. Ya ketukajing japo lingba kedaka batlang nau brut uban sat khut par no ya ketukajing tengit ya kejing sak keno jing sak kentho hakiski kisnam meledam. Itu kejing tan tenglai. Itu kejing ya kuhiu ya pit matong we dian we tongin ya penkut dang no ai bonus nam arjar fuar unlong usnam jo kejing ya raplang markliang hapleng jong we puwe nong song snang mat ka bakham kumsan kelong tongin buru ha kejing duai man lagi tlewin bu kejing duai namtang ni ka sports club ka mau pat trong pleng sports and culture club bu jing duai ro namtang jong a kum menteri landai kum kini khot jang esip dorban banginang la ban peniat bet peniat renti ya kasnong baka snong jongi kanang kiu kanang ai ya katang jing ubi hakidong kithan jong kane kathem bordar bo we dengan nombor kitien nagaleng jonga kum menteri jong kasnong ngadon ro ka jing penkre jing ai new year gift hakilong kami Batu mengoong baka dia kupor jingi ngalajit lang kartu kaningut kilong kebi napok syong trong pleng ngalajit ro ya kilong kebi nakasyong jong namo pat trong pleng bat lesi namar ba hoy ngay oslo menta leng baki nongkit kam yung sports club bakidon kinong syong napok raibar wan simenta napok ngolong ro wan simenta lesi la dau blay udang kerku yang aku menteri lesi kisah don kejing I give New Year give lesi kisnem banwan ye kiwe patisnong Tikachong ila poisya kabukut jong katup kubor sa sisen pan kublay shibon ye pibaro tan hadu begine syambiang kublay shibon